Ka jingdon ka mynsiem ban sngewlem na ka bynta ka bha ka miat jong ki para nongshong shnong, la ka long ïa u riew shimet ne kano kano ka ïing, ka long shisha ka jingkyrmen bad ka nuksa ruh ïa ka imlang ka sahlang. Khamtam ha kum kane ka por ïa kaba ka ri bad ka jylla hi baroh kawei ka mad ïa ka jingshah ktah na ka jingsaphriang jong ka khlam COVID-19. Ka ïing jong Bah Francis Wanniang na ka shnong Kyntongngei, West Khasi Hills District, kaba don 3 kilometer na ka shnong Nonglang, ka dei kawei na ki ïing kaba don ïa katei ka mynsiem, ha kaba kum ka ïing kaba don ruh ïa u khun samla ba la shah pynshongkhop ha ka jaka sah lane ka quarantine center. Ka la pynpaw ba kum ka ïing hi ka hun jrut ïa ka jingïoh shong quarantine jong u khun. Hynrei wat lada ka por ban shong quarantine ka la kut, kum ka ïing kam pat hun lada ym pat phah test. Ban shu pynkynmaw ba utei u samla u la wan phai na Andhra Pradesh na ki jaka pule namar ka khlam COVID-19, bad u la poi ha la shnong ha ka 29 tarik u bnai ba la lah, bad mynta u la lah ban pyndep ïa ka jingshong quarantine kaba 14 sngi, ïa kaba ka shnong ka la dep ban pynkhreh ha kawei na ki jaka kaba dei ruh ka ïing skul jong ka Ïatelilang Shipara Upper Primary School ha ka shnong Kyntongngei. Halor kane ka phang, na ka liang jong ka HNN ka la ïoh ruh ban ïakren bad u Bah Francis Wanniang, kpa jong utei u samla, bad u Bah John Fisher Syiem, uba dei u sordar ka shnong Kyntongngei. Ha jingshisha ngi hun jrut ba la shong quarantine ïa i khun, hynrei tang kata kawei ngi kwah hi ban ïoh ïa ka test, khnang ngin tip lada la sha lai sngi la poi ha ïing, la wan ha ïing, khnang ba ngi ruh kiba ha ïing ngin hun kein. La u don um don, lada um don, te mut ngin hun kein. Hynrei kumba long mynta, haba ngim tip kumno kein ngin hun, lada shu buh mynta kin pynlait noh ki shnong, ngin pynlait noh ban sah ha ïing, kumno kein ngin hun, ngi ruh ngim hun ngi kata. Tang kata hi. Ngin shu peit nangne nabar, namar ngim ju rung tu hapoh, namar ki volunteer kim shah ïa ngi. Te na peit nabar hi i khlaiñ hi u briew. Hynrei ngim tip pat kata ka jinglong jong uta u khyndiang. La u khlaiñ ne u tlot ngim tip ïa kata. Hynrei nga sngewnguh pat, nga sngewnguh ha kawei ka liang, nga sngewnguh pat ïa ka, na ka liang jong ka sorkar ruh ba ka la leh shitom, ba ka la pynpoi shaduh sha kane ka jaka. Bad nga sngewnguh ruh ïa ka shnong ba ka treilang, treilang bad ka ïing mo, ban ïa ap khamtam eh ïa ki volunteer kiba la ap shitom. Bad miet bad sngi hangne haduh mynta la 15 sngi. Ïa tang kata kawei ba nga sngew shim jingeh mo, sngew kyllum ne sngew, aïu, sngew ngam mo. Namar ba ngi ngim tip tang ïa kata. Hynrei ym don kano kano. Ïa kane ngi la pynkhreh shuwa ban wan khynnah la kumba shi taïew em tu, na ka liang ka dorbar shnong jong ngi ngi la ïa lum, ngi la ïa pynkhreh. Bad hadien ba la wan khynnah ruh ngi la pynbit pynbiang hi ki na ka liang ka shnong, kum ka bam, te kum ka um, ka lait, ka jaka thiah. Te ki dei ki jingpynkhreh kiba na ka liang jong ngi katba ngi lah, ngi leh ïa kata. Te ngi ïohsngew ba phi buh ïa ki volunteer ki batai lang shaphang kita ki jing, phi ha kano rukom phi pynïaid ïa kine ki volunteer ki? Duty ka kamram. Kamram. Na ka liang ka shnong jong ngi, ngi buh hi ki volunteer, buh 24 kynta beit, naduh mynstep haduh ka step kawei ngi buh beit ban ïa change duty. Man ka sngi haduh kata, ngi shah ka sorkar ka buh 14 sngi, hynrei na ka liang jong ngi ka shnong ngi la sngewthuh ba shem jingeh tang 14 sngi. Te ngi pynjlan beit haduh 28 khnang ba la ka daw ka long ba ngim sngewthuh bha haduh kano shaphang to pang, te ngi kwah ban pynslem. Kam dei ki juh ki briew ki, ngi hap ïa change hi man ka sngi, ngi change beit. Ar ar ngut ha ka shi sngi buh, te hadien ba la dap shi sngi pura 24 kynta mo, te ka mut kin sa wan join da kiwei, te kin wan shuwa ka por ba biang, te kumta man ka sngi ki hap ban change haduh kiba la buh ïa ka tarik kaba ka la dei ban kut mo. Haduh mynta ngi dang bteng hi, hadien ba la dep dap 14 sngi mynta mynnin, te ha ka jingshong jong komiti jong ngi, jong kata ka Village Management Committee, Corona Committee mo, ki ïa rai ba ngi ong ba ngin ïa buh beit haduh 28 sngi, te kumta ki volunteer ruh da kaba ki ïa sngewthuh lang, ki ïa kloi ban ïa leh kita ka kam haduh ta ka 28 sngi. Ka liang ka shnong, hooid, ngi la pyrkhat ong, hooid, ngi donkam hi, ngi ong ta ka donkam hi ban ïoh kumta ki test ne tang tang ki, kumta mo ki screen test mo, lane kino kino ki test na ka liang ka health department kin ai ban pynthikna mo. Pynthikna, ïoh se u don ne um don ne.